Nhất xa sẽ hơi chính em mà đem cái chính nhập. Không nghe, lại phim ngay sẽ. Bà có bài bên mình nghe. Nrei ti bro chính em ngin hap sunyo kitang itek pop. Pergi kamba baha jungi. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Tengru ni tanpau ka jing snyok kendet bat ka jing susi ka bakhrau ha. Kalau ka khubor ka jing jia ka bamanen ba jing khat sindat jong i MP jong ka Shillong Parliamentary seat i Dr. Leki Jingkyrmen ba kwa dor blai om tang yang i tharai dari ba bul pai ba jong ka Jylla ni dona preng ka jing kendet malu i klam mi lenti pada Dr. Leki kembara pau hakin ki Snem ki pemerintah inilah Kren ya sibun ki mat ki bakta ya ka Jylla ka jongi ya ka Khia ka Shon jong ka jek mudeu ka jongi pada ka jingdu ka jing khlat no ka jongi ka de ka jingdu hi ya ka Jylla hi ba kowe mat kowe ka ba kongsan ba ka bangi layu i Dr. Leki ba ilong ibreu iba surit ba nga simat nga ikendu i ke po nong sedia ban ilong itai MP ba per ba iba jan iba klo ba ni kendu bat lese kani ka la pelong ya ki bubun balang yang ngiru ba ngin sui e ing su jani bat akade ka por kade ka jing sosi jo Jylla ba koi bat nakaliang ka jongi ka seng ni pha ka jing sulam si bahing ba sem bat ru syaka seng VPP kila do yo unong yalam ibarat ba unong yalam kat unong yalam ni so thu ka party ru ka la do no na ka jing klat ka jongi tengi pha ka ni ka jing sulam bat hot ki kantin breu kimla ban pentingan ya kemensiam ka apa pai ngomong dari ingat pada ba kacing pentingan ke bersisyahi kan wan noble laba mun sem lokot ba sop spy ki mun sem gi ba sosi ki mun sem gi ba mong hakane ka kleman bat kentang ya wai ka Jinglong sorut jong i Dr. Leki hani ka slap partai ngiro ka jingai ke bas kemba ba ublei pada un so penkrau di Dr. Leki hak hima beneng ka jungu pada sesisin ka jing sulam yang beruk bayang sem yang parti bat ni hak suang ba ya i Dr. Leki leksuk Dr. Leki sya ka hima beneng nang duai na kumta juga jai bude kuma play asal ya parlimen kuma play Kren apa parlimen Kren lang nasilenda tu kilo manduai namta jongka Jylla ka jongi khap tamme namta ka jai bude ka jongi. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming!
How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys. Party time.